parlong aleng ni sngap ya ki khubor na ki thup jingtim laradon na phi ki badang pe ya kani ko khubor ki bom pat subscribe so bahaban subscribe ya kani ke channel knang ba pniyo ya ki khubor ki mandang panmi shushu laweng no ya ka jing panjari ya ka model code of conduct ha jilla Patrick Unailber hadin baladep lut ki kam ki bayadei bat ka jing penlong ya ka election sa ki ying dorbar thau an ka ba khatwei ka jilla ki election commission kari India kalaweng no ya ka jing panjari ya ki kendon perking election ani model code of conduct MCC ha kani ka jilla ka jing thapbut na kani ka banta ka election sa ka ying dorbar thau an ka ba khatwei ka jilla kalalong ha ka arpnyu tarik rampang bat ka jingnyo vot kalalong ha ka ar tarik ulber watla dalaweng ya ka jing panjari ya ka model code of conduct MCC Henry hamir khala ya kadangsa ka jing thapbut hasoyong constituency ka ba ompat penbana hadu menta da ka election commission kari India lapen senge ya ka jing thapbut hasoyong constituency namar ka jing khlat no ukertong ka United Democratic Party UDP uba HDR lengdo ha ka arpho trik rampang tang nyusngi shwa ka jing thapbut ka jing penbana balaweng no ya ka jing panjari ya ki kendon perking election kadai ka balaweng kadai ka bagalawan na ka election commission kari India lengba senior principal secretary Unarendra N Butolia ubala pentip Shabaro ki chief secretary bat ki chief electoral officer jong ka jalla ki bakan thup ya ka Meghalaya Nagaland Tripura ki badang Shudap long ya ka election MLA bat sha ki jalla ki ba penlong ya ka election siteng samoy ha Arunachal Pradesh Jharkhand Maharashtra Tamil Nadu bat West Bengal ka jing panjari ya ka kendon perking election ka bal traikam nadu balapen bana ya ka election ha ka khat pratrik kala lengkot ar hajar ar pulai hadu bana deplut ki kam ki bayadai bat ka election khamtam ka jing pen bana da ki returning officer ya ki briu ki basha jit ha ki election kublai shibun